Kublai pi ki paralog ki paradok ki prasnam menta kasngi nakaliang jonga ngalayo ban hiar ka ni snong mukro ta ka jingmut da ka jing wan ban sngaulem ya ki paradok ki prasnam ki basyong ki basa hak di khapordar kadu ka jing i lung ka mensim jing seusen e ya lagi jong ki paradok ki prasnam ki ba ngila ban ong ba ki dei maki kita ki kenro jong kari bekejat penriu ngi hasor ngi susa kemensim kasuk kamet kasuk nrei bapli hang ne po kisnong khap bordar ladangi phai shaki west kasihil ne chapo janti hills ne chapo ribhoi ru kaju i kajing e ki amat ki kendo pat kham tam le ya kani kajing jia ka bala jia hakini ki sngi hakini ki tayau ki bala dab ka bala penlong banduk no ya lagi jong kita ki pradok ki prasnam ki jongi hadu sangut ki mensim briu pat mentang don hakini ka wei ka long yeng ka ba sakta bat keba kum kani ka long yeng kadu no elau jong ukpa jong ka yeng jong ka sem ba ukpa ba pendap penbit iga ba nakaliang jong pi snow mo ha kani ka jingjia ya kani ka yeng ka jong pi kum kani ka jingjia ka ba sosi ba ai ka jing ta ya ka yeng ka sem ka jong pi ha pi du no ya lau jong ukpa jong ki kun pa jong ka yeng wajing yu nong ona onga wasne du nong baro hakayung yonga un em yo bam ki kan yo khaninga wa un em deu pagi yanga jing du nong baro na dong sadong tepi kat nungut ki kun sanut tepi ya tri ya kata ayu terus ketu rep pi rep ba te ikparu ya replang to pide ikur yu kum tu sumer mo ikpade tu bala katno de siktalang ki ban ngiyo i basan ngut ki men simbriu ki la du no lengba ka jing thombor jong ki pulis asam bat ngalayo ru ban ya kendu ya ki long ying ki bala syakta ha kanika jing syak thombor ha ka sorkar asam ha ki pulis asam ngadap da ka mesim ke ba isnai haduk kata-kata habang ayu i ya kita ki long ying bat ngalayo ru ban ya kren bat kita ki pulis ki ba apa hara jong ka Meghalaya bat ngilayo la menlejung ru haduk ka jaka ka badon ki pulis asam tiga jing ya per ka long ba ki pulis asam ki don komba laibos saubos kat ba ki pulis Meghalaya bapli tang ka jaka ri sngi lane tang ka jaka bakin syong that habaki la abduti bro sisngi ki supen sna da ki traisnong ki supen sna dara malu mala te kani ka long ka aka ka bapen i ya kata ka jingtolot jong ka sorkar Meghalaya te ba ka sorkar ka asam ka layu i lupa ki pulis asam ki layu i lupa ya ka jingtolot jong ka sorkar Meghalaya nadu ka jing penbiang ya ki jingdon kam jong ki pulis ki ba apa hara ki kaput te ka penlong ki ba ki misalia ban thombor hakanu kanu ka bentaru te ka ka bangakwa ban apil sang ne kalong ba hakmat jong ka sorkar kalong ba ka sorkar ka dei ban penbit penbiang ya ki jingdon kam jong kitei ki pulis ki ba apa hara hapok ka snong mukro ban ngayu iro kini ki sngi ban nakaliang jong ka sorkar MDA ka ong ban sabu ya kata ka border police outpost haman ki kaput bapo barato ya kata ka pulis outpost nakaliang jong ahi ngam sewe hap ba ka sorkar kan bu pulis outpost sapo barato namar ba ka im kayap ka don hapo mukro te lengba kan ka video nga apil sangne ba ka sorkar ka deiban bu ya ka pulis outpost hapo ka snong mukro ban ngiyo i ba ki pulis asam ki wan ban thombor ya ki pradok ki prasnam jongi napo ka snong mukro ki wan ki la jam palatput ya uput usam jong ka jela ha ka ba kilawan hadu snong jong ka snong mukro te lengba kan ka video ngiu i sibun ki ki jing tulot ber ki jing duna jong ka sorkar jela ka jongi bar ka jing bom la jong ki pulis ban defend ya ki pradok ki prasnam ki bana ka snong mukro bat ka jing syak thombor ki pulis asam ka dei hok ki pulis asam ki lek don bor bat ki thombor bat ki pulis jongi ki mlak ban yada namar ba bapli ki don laingut ki don saungut tang ka jaka apa hararu kimbiang te kumno kin lak ban defend ya ki pradok ki prasnam jongi kumno kin lak ban defend ya ka kendau ka siap te kalong ka ba snausun ai hadu kata-kata ngi sudon tang katahi ka jing snaulem mo ya pi
kom ka ying kasem ki ba syong hang ne po boldar ki ba syak kata kan ni jing dia ngim la shu ban batai ya kan ni ka jing dia ka bala dia hang ne po ka snong mukro ka bala pen kthang sisa yang ngi dei tang ya kan ni ka snong mukro ngi la ban ong ka kan kthang ya kari ba ka jat ben riu ka jongi ya kari khasi ka jongi ya ka jela ka jongi habang yu i ka jing syak thombor ka jing syak yu rot ya ka hok long briu man briu ban sim no ya la ka jing im briu bat kham tam e kat no tam ya phi le ki ka ying kasem ka ba phi du no ya uta u kpa nong kamai nong kaji mo e na kaliang jongaru nga yang hang ni bat nga don hang ni ka jaka ngamla hi ban kham na pon pau ka jing sosi ka jing snau du nong lang bat ka ni ka ying kasem bat nga apil su hang ni sya ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban phai khmat kerpang ya kini kilong ying kilong sem ki basya kata pat nga yu i ya ki rensan social media kilat pathai kubor ba nakaliang jong kasnong nakaliang jong ki riu simet ru nga yu i kilat don ya kata kejing dawa ba ka sorkar ka dei ban ai ka kam ka jam ya uwei napdeng jong kini kilong ying ki basya kata te ngasngau ban pen scam ya kata kejing dawa jong kasnong jing dawa jong ki briu habaya dei bat kata khnang ba kan long ka jing kerku ya kini ka ying kasem wat laki du no ya ki bait bathon ki jongki wat laki du no ya kita kinong kamai kinong kaji ban pet ban psa ya ka ying kasem te ngisukit bokit ruang ba wat laki du no ya ka ukpa jong ka ying ru blai trai kerat undon lem non kat bat ki padun ai kata ka jingkot jingki aki ya ki khon ki kiti ki jong phi mai pada un ai kata ka jing tengan ka jung sup men sim sapi